ko hanmen ko para kajing hikai ke bangio lengba ke ketin ke jong oblei menta ke sngi ha kajing pule ke banangkong na ki kam jong ki apostol kalanong ke bakat riu kalain katwei hadu katsan bat ke gospel jong Yohanes ke bakat kalain lenong ke bakat san kalain arpen riu nang cha pade ka lenong ke bakat han riu ha kini kijing pule beratali ngiyos ngaw bat kadai ke basisya kaba kaba jia ha kijing im kajunga kijing pi kaba man lakas ngi ladang ilong ki breu ki ba pediang yo blei ladang ilong ki breu ki ba snap yo blei ladang idong ki breu ki ba kloy ban IT yo blei kini ki ba ngiyos ngaw ha kijing pule ke banangkong bat naga gospel kinwan jia ha ka jing im jonga ba jong pi ha ka jing pule ke banangkong nagi kam jong ki apostol ngiyos ngeu kat ba ki apostol jong Jisu ki poi ha ka jaka ka bakol ka Filipi u Paulus bakoj Ukraine sapang u try Jisu ha gitu ki basngap yu kat ba Paulus udang Ukraine sapang u Jisu don ko wei ke kentai ke basngap yu kajing ngap jongka kasngap danu gadanut nadu kamansim jongka kai ti lut yalade haba kasngap ya ketin ke bau Paulus Ukraine kata ke kentai ke dei ke Lydia bat kajing ngap jongka ya ke ke bau Paulus Ukraine ngiyo i ba kadon kata ke jingkwa ban pediang yau Jisu ha kajing em jongka bat ka pediang sisa yau Jisu ha ka jeng im ka jongka bat ka pen sisa ba kumnu ka penyang yau Jisu ha ka jeng im jongka da ka ba ki khot ya ki apostol kerpang yau Paulus ban leisa ha ka ying jongka kane ka wanjia ha ka jeng im ka jonga ka jong pi ko hanmen ko para ladang ilong kita ki breu ki ba pli yala ka jong ka danut ki ba pli yala ka jong kamansim kibapli yala ka jong ka jing snuto ladangi plilut teli telan yala de ban sngap ya ka sur ka jong blai ya ka ke bau blai Quran hanga bar pi ngin sala ban priang yu ha ka jing em ka jongi bat kan mau lada ka tin ka jong blai kala song ne rangkat ban ngi omdon bala ban sim ya ka tin ka ba u blai ula Quran hangi bat ladangi la priang sisa yau Jisu leng ba ka tin ka bau Quran ngiyos ngopat naga gospel ha ka bau Jisu Ukraine sha yang abadipi kan mau haba pila penyang yau Jisu kum kita ki khun ki jungu kum kita ki breu ki banget yau Jisu ki ba penyang ya ke jeng hikai ki jungu ki ba kloy ban but ya ke ke ba ulah hikai ki ba kloy ban im ya ke jeng im ke ba u Jisu ong klampep pin sayamat ya ke jeng bar khoj ya ke jeng im ka perthai kan sakanta je pi ka perthai ka saban bain je pi baro ki breu kin saprasang ban pentron ya ka jing im bade ka jingai ke jong pi hanrai kan mau ladangi pedia hanrai ladangi long kita ki breu ki bala pediang yu Jisu ha ka jing im ke jungi ladangi lalong sisa kita ki breu ki bala ngap ya ka sur ka bautrai kuran lengba ka tin jungu kumba ka ne ka Lydia ka le ngin sayo pediang ya ka bor jong men sim bakoj ha ka jing em ka jungi bat habangi ladon ka ktin ka jong utra ya ka jing em jungi bat habangi ladon ya ka bor jong men sim bakoj ha ka jing em ka jungi ko hanmen ko para baro azali kine kila song tan rai hangi bat omdon bala ken ban penthot omdon bala ken ban pentlot lada ban pentron ya ka ne ka jinget bat ka jinget ka jing sekri jungi yau Jisu namar u Jisu dalade wong ngin sayos ngea wakine kisngi ke babot kamtame ha kisngi ke ba u Jisu unkiu shabne wong ba wat kuslai nga ngandon rengkat bat pi hadu bawai no ka perthai ban ngi i ba Jisu pen sisa susu ya kane ka jingdon rengkat ka jingu kamtame ha ba ka ktin ka jingu ka don rengkat ban ngi ha bangi ladon ka bor jung man sim bukoj ban ngi ngiyo i ka ba Jisu wong ha ka gospel jong Matius kalanong ka bakhalai wong ba ha ba ki kem ya pi ha ba ki ra ya pi hakmat ki nong bishar wat kuslai ya ke ba pikran wat kuslai kumno pin ong kumno pin jubab ya ki hanrei
kabor jong men sim bakoj kawan happy bat kren kat kaba kabor jong men sim bakoj kaktin ka jong blai ka ong bat ka hikaya pi kane shisha ko hanmen ko para kawan jia hanga badai pi lada mangi ngi pediang ya kaktin ka jong blai ha ka jing em jungi lada mangi ngi pediang ban ngi sem ya kabor jong men sim bakoj ha ka jing em jungi Dari mata kerau manta kasni uji sulas dang pat pen kre yang abade pi na kabanta kasni krau jong kabalang jungi kasni pentakas kabamangama pi ngin sayok pediang hakur kom kebukerpang ya kabor jong men semba khoj dari mata kerau to ken menta ngin sedang pat pen kre yalade da kaba ngipuli ya kaktin ka jong blai da kaba ngisngap ya kaktin puson ka jong blai man kasni ha ka jong em ka jungi ban nginang pan su ken kabor jong men semba khoj baka bor jung men sim bakoj unang pan scam unang pan sle yang abade pi khnang bangin la banlong kita kisaki hasatlak prathei namar ba ngingej namar ba ngiej namar ba ngilong kisakri jong blai kabrep kikmat jajar mata nginduai bangin IT lade how try jisu ubala keren yangi ubala pasiau yangi bala ayangi men sim bakoj and yo Jesus Christ. Amen.